Kum shibanta ban pensyong shit bat kentiu ya ka Meghalaya Games ka bahinriu hajwai bat waejer. Lapan long ya ka flash mob ne ka jingshat pat ba da ka kinhuan Megha warrior ha yau pensin waejer ha ka kanriu trik kalalingkan. Kani ka lumpung ya lek kai ka jela, an plia ka ha ka arpoi trik kalalingkan, bat an penkot ha ka arpesan trik kalalingkan. Southern Latvian Company Road.